Kubor nakaslem jong udongsan hima. Uba bless dekhar ubadai presiden ka Henyotrep National Youth Front East Khasi Hills ulaong banakapor syakapor la yoi bagi mense embreo kila syudo ai mat ki samla kila syulingkin ka senam jongki yekiti ki kenten uba bless ula keren kila pathai khubor mentaka sengi ka arpulai trik unailar arajar arpulai hakajing lek bu sentio umat jong samla balaje dekhar ubadai udkhot jong ka Henyotrep National Liberation Council ubala syasiat yam hakik tang suloi jong ki polet hakajilla hanong silyang nong thamai hosnam arhajar harengkat ki arngut ki khot jong ka Khasi Students Union ki bakintop yo samla dawan biang shulai Assistant Finance Secretary ka KSU CEC madu samla Rocky Shilla Sports Secretary ka KSU Wathabru Unit uba belas ulaong baka jingsha siat yap kita ki lanjut ki samla kadai baka tenat ki kampo yang ke jela kala pendon kamba kala ya ke bor jongka syesyo uba belas ulabo jing keliru baka ai ka an baka sarkar kala ain ka benta ban yada ya ke jaj benreu jongi namar na kapor la juya keren ban thau no daka ain ban yada ya ke jaj benreu bat ka jingdawa ban aino da ke airline permit kala shu sakut hasuny Beliau kepala benar. Don kebor benar. Beliau badak kerja dan kerja semua. Niwan orang itu kat ini bahaya yang asal kat kalau kerja. Bukan macam ulam ini kau itu kerja kerja. Macam mau ini dia nama kerja kalanya itu. Kerja sya lebeng. Habis itu juga air ko kerap dah. Mesti pamba memeng dan ini sebenarnya ini ini berjaya. Ini besar kan lagi tu mereka kerap. Mereka bah, air ni ka buat kebal kita sempang, kamu buat kebal kita sempang. Kemudian hari kita tidak kita sempang pada kita suruh. Manlek kita berdaya balik ke Syamia. Apa ini sebenarnya kita mukong kita sebenarnya kau boleh power habisnya. Dia new ban ai ke ini om duit kat. Berat tolong le kat ti tray. Kalau kita tray tolong kat kat. Kalau ino ini kantam customer juga jak beli ini. Sebenarnya kalau le om dei ki ba ya kan ke jing sampang le sampai itu. Kita nak ke jong le ban ban. Tenim le ke jong ke jak beli. Buat ino itu kan. Buat itu way dah kira kamu kita mungkin yang tidur walau berdua pak kibor bila terakhir dari kat ada Indonesia ni kami pementi ai memeke jing ada ke apa je sampang menyo itu buat kibor bagi sekolah ni tendu jing di nampak dia kokara ngi syuyok baca jingpa bat ke jingpa jong ba sadan bela bana kaliang ga HNF is Khasi ba wan bu du sentiu balapha ya HNLC man bu sentiu jong balajet akan ski khai ausmi tapsnem bayap jong balajet di nakaliang ga jongi gaseng HNF mo pi nakapor ba dimensim ki shuyap ki samla ki ngkin ka snam pi kumboong ikpa jong balajet balada kini ki dan tang laingut kata kayeng pulit kidan daki saupo san pongon balik kimla man kem timut ki ka home department ka misuse ka pawat kem nan kam baklai ka bor ya ka ai bat ka ai bangi asko mentaro pi ba nakaliang jongkiru ilalap iki report bar khoj iki ong gadan kata ka encounter ndai nakaliang ka jongki kum bayethu yong bakam dan kata pi nakapor sikapor ti longi ngim kwa asyu te ba kani kasnam kajongi kan chulengkian bayap mapun hidi tang do snam jongi long balai mla man kan balai mla ban shu aresiki handai ba shu punan kambe daga bor tang ba pila pong kita uniform pila aking ki tiar hakamet kamut ba finchule kat baman timul lada kalong kumtate kan sapoi ken kaporu ba kan poi kapor ba kabaniat kan ya kabaniat khmat kan ya khmat rahmat
Tinakaliang jungim kasang HNF ngi iru ki jingyap ndai tang ba balajen ha dang hakini ki sngiru baik kajing syak penyap ki kun samla jungi ha syaik mana mo penyap biki ha hatu ke polis department kalale ayu halor kini ki wipat ki bedang yap menta tang da ki sngi tang da ki banai bangi i bakshu kamet yap jung ki kun samla wat ikilong kmelong wat ikilong pa bathia hakil madan ke bathia hakil ti sengke ka ega protection ka ba ka sarkar ka aga safety ya ka jaj meriu jungi ngi keren barobor ngi ong to thau no da ka an ke baneda ka jaj meriu jungi ha ngi dawai ka ILP ru ka ILP sa aku dasun ha ngi keren ya ka entry exit point ru ka bang yap check igi beriu bana baru kata ka long len ai kamdon kata ka ba ban ong ban ka an ke ba shishate ka banyada ka jaj meriu jungi namar ngidai gijaj meri bernak hendian ngidan ru tangkan ni ka khandau ka siap ka bangidan menta ka bangi im bangi sa menta ngimdan chaka bat soi tila dang mi sha ban yakun lada kam sarkar ka skor jaka ka kelut nakapor sa kapor pinkiran yu nadu bangi yo laga jong ka jala hangno ka ka an ka beda yangi ka beda karpa pi yangi ka district council lu ne ka district council ka ditang bahab ai NOC ka district council ka ditang ban hab ai ka trading license ni ka labor license ni giway pat ki beriu ban bar okay bablas na ka ikadaw le se ba ka HNLC ka claim la ban dan lang menta ka sngi le ban bu senti nakaliang ka HNLC mla ban dan menta ka sngi na mar ki don ki kam jong ki ru namar ba ki ru kirang dabu senti ba she man kania ti so nakaliang jong ki don ki kam ki ba ha ya tungku ha ka ni ka sngi bat ki claim la ban wan sne ba ki su IT bet hangi sang HNF ti hadu mental se nakaliang jong ka HNLC kandang le bu senti na mi ki we le se ki to khat ki ba la sha penyam ka hak sarkar nang kulit nakaliang kata amdala ban batai do kata namar bagadi ka kam jong ka HNLC kumanga shui menta ka ka banga i shikabar ka HNLC ki shim khia shai kita ki badai shisha ki real kita ki dei shisha ki bamlente ki bamshat kala ki badai shisha kita ki ba shakri hok bong namata haba kirung ha kinu wisang kai klaw ne haba kirung hi kinu pressure group namar fi haba rung ha kanu kan gon ki don hi ki fi ngan chu ai nuksa ki bandi ki ban shat syukur ti ka HNLC ruk hab an pek parman ruk ha kinu ki badai hok ban yo ban pendang sentiwi kinu ru bam dei ban pendang sentiwi hari ka cikwa jonga syukuran hang ni banga kwa ba ngi de ban pendang sentiwi ru ya ki HNLC ki bedang im mdei tang itu balak khlat mo nga kata ngaju angnut ha jing im galong kata di tang jing angnut jonga ngi ban pendang sentiwi kan pumi ba bu marweng bet ba bu marweng kan nu la sacrifice nam ta ka jaj meriu hawat ya ka yeng ka semru hab do uhap bansa syagawai pat ka kari nam ta ka daw ba jong ka jaj meriu tingi di ban pendang sentiwi ngi ai kulei yu ba bobi ru budon ti nam ta ka daw ba jong ka jaj meriu kini klam yap te nam ta ka jing mentoy jono re ki yap nam ta ba kamdon ka an ka ba yada ya kari ba ka jaj meriu jongi ngi long nong india ru usupelong jubor ngi tip ya ka ta barok andre ngi kwa man kan sai ken lada pipelong jubor ngi kinong india ru pidi ban ai pat ngi da ka ta ka an ka kham biang bangin da dala di la dik lada amdon ka an be da dala di te bon seam haba kinong shun gi wan man tur haba kinong shun gi wan man yale te ka don hok wi banyada haba kinong shun gi wan hakari ka jaj meriu jungi ka patang ka ba hadin jungi sanu kan poi tingi ngi haban mi lada di ban yap rum ni le ti fio jing tim na ba le se ka hadu menta dei ka nongot ki ru khajong ka HNLC ki balak khan no ya kata ka jing yap jong HNLC tingim da tip hadu kan no ring shutip ki kumbang shu i ki por belaja shu batai balain mo kata kung ka jing yap postmate nata nong siang nata ka don hi ka jing yap ru no ha ka po jingking molai ha ti jing yap ba jingking molai ho ngakan mau nak snai tu ka jingking tangki bang akan mau mo kon tang ta pikir mau kan ni ka peno MES ru bag syasiat kitu lainut apo maruti apo ru shoot ke dimensi tamaki ong bade HNLC nam deiru ti ngi shoot kan mau hi ti ki don ki ba ngamla ro man kan mau mo kumutiu yong mo bala syasi penyap hapo sumer ngi shu banai kata hakin news ki ba menshwa 97 90 shajarong re ban ong ya kata ban lum kalang kan nungut ki ba yap
Bisa siat kan nungut ki basa penyam ki katahi ngamla pan matai na marbangarung 4D di kota channel C